Ïaroh ïa u Trai. Haleluya. U Blei uba ngi shakri, uba bha, uba ïeit ïa nga, uba ïeit ïa phi. U long uba khuid, uba hok. Ka jingïeit jong u ka long kaba shlei shisha. Une u dei u Jisu, u Trai jong ka bneng, u Trai jong ka khyndew, u Syiem halor ki syiem, u Trai halor ki trai, u Blei halor ki blei, uba khraw halor kiba khraw baroh. U dei une keiñ, uta u dei u Jisu uba na Nasaret. Nga ainguh ïa u Blei, nga sngewnguh ïa u Blei. Ngi don kane ka por, ngi don kane ka lad, ngi ïoh kane ka kabu ban wan sha phi ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang. Kane ka por kaba ngin ïoh ban duwai na ka bynta ka jong phi. U Mynsiem Bakhuid u Blei u buh ha ka dohnud jong nga kane ka por kaba ngan pyndem ha ka jingduwai na ka bynta jong phi kiba don ka jingpang syngkai. Shuwa kaba ngan duwai na bynta jong phi ki long kpa kiba don ka jingpang syngkai, naduh ki long kmie kiba don ka jingpang syngkai, naduh ki khun samla kiba don jingpang syngkai, nga ïawer ïa phi bad nga kyntu ïa phi. Pyllait ka por ba kordor jong phi. Lada phi pdiang kane ka jingduwai bad lada phi donkam ka jingduwai ha kano kano ka jaka kaba phi don, hangno hangno phi don, shong ha ka jaka shong jong phi, ïa duwai lang bad nga ha kane ka por. Ka dohnud jong phi, ka mynsiem jong phi, phi thrang, phi sliang ban ïoh khiah. Phi kwah ba u Blei un leh kam bah ka jingim jong phi. Phi kwah ba u Blei un ktah ïa phi. Phi kwah ba u Blei un pynkhiah ïa kane ka jingpang syngkai ka jong phi. Te shong ha ka jaka shong jong phi, ha kato ka jaka kaba phi don. U Blei u ïohi ka jingkwah jong phi. U Blei u ïohi ka jingthrang jong phi. U Blei u ïohi ka jingdonkam jong phi. Haba phi donkam ïa ka jingpynkhiah, u Blei u ïohi ha kato ka jaka ka phi shong. U Blei un pynkhiah ïa phi. U Blei un leh ïa kam bah ka jingim jong phi. U Trai un ktah ïa phi lyngba ka kti kaba bha sbun ka jong u. Shisien ba u Trai u la ktah, u Trai u la pynkhiah ïa phi. Nga ong ïa phi, pyllait ka por ba kordor jong phi. Nga pdiang ïeit ïa phi, nga pdiang sngewbha ïa phi da ka jingïeit ka jong u Trai jong kane ka por. Ha ka kyrteng kaba im, kaba don bor ka jong u Trai jong ngi u Jisu Khrist, nga ai khublei ïeit ïa phi iwei pa iwei baroh jong kane ka por. Hashwa kaba ngin pyndem, ba ngin pynrit ïa lade ha khmat uba khraw bor, uba don bor, uta u dei u Trai jong ngi u long u Jisu Khrist. To ngin ïa sngap, to ngin ïa shahshkor ïa ka ktien kaba khuid, kaba im, kaba kyntang ka jong u Blei. U Jisu u ong kumne na ka Gospel jong u Lukas, 7 lynnong, ka dkhot kaba 46. Ki kyntien ba ong kumne: Balei phi khot ïa nga, A Trai, A Trai, bad phim leh pynban ïa kiei kiei ruh kiba nga ong ïa phi? U briew hi, ki briew hi, haba ki mad ka jingpang, haba ki mad ka jingshitom, haba ki don ka jingpang, haba ki don ka jingshitom, ki ong beit ïa kita sha u Blei: A Blei, pynkhiah ïa nga. A Trai, pynnang noh ïa nga. Trai, pyllait noh ïa nga ka jingpang jingshitom. Kata ka long ha ka jingim briew jong ngi. Lada ngi mad ka jingeh, ngi kynduh ïa ka jingeh, ngi phai sha u Blei: A Blei, pyllait ïa nga ka jingeh. Weng noh kine ki jingeh jong nga. U Jisu u ong hangne: Balei phi khot ïa nga, A Trai, A Trai, phim leh pynban ïa kiei kiei kaba nga ong ïa phi? Haba phi don ha ka jingpang, haba phi don ha ka jingshitom, haba phi wan ha khmat jong u Blei ryngkat i jingkit iba khia jong phi, ryngkat ka jingpang kaba phi kit ha dkhot met jong phi, phi pynrit ha khmat jong u Blei da ka jingduwai. Haba phi duwai, phi pan jingïarap na u Blei, phi pan ba u Blei un pynkhiah ïa phi, phi pan ba u Blei un pynnang ïa phi, Phi pan ba U Blei un ktah ïa phi. Phi kwah ba U Blei un ïarap ïa phi. Hashwa phin pan, nga kwah ban ong ïa phi, peit nyngkong shuwa ïa lade. Ïit nyngkong shuwa ïa lade. Ka jingim ka jong nga, ka jong phi, ngi leh ne em, ngi kohnguh ne em ïa kaei kaba U Blei u ong ïa ngi? Peit nyngkong shuwa ïa kata. Ïit nyngkong shuwa ïa kata. Haba ngi pan, A Blei pynkhiah ïa nga, ïit nyngkong ïa lade. Phi don ne em ka jingngeit? Phi ngeit ne em shisha? Phi pdiang ne em shisha? Bun ngi ki briew, A Blei pynkhiah ïa ngi, shu pan tang kyrmiang shyntur. Lada U Blei um pynkhiah, ong, O Blei um ïohsngew ïa ngi. U Blei um shah shkor ïa ngi. Ngi ki nongpop, U Blei um shah shkor ïa ngi. Ym dei kumta. U Blei, haba phi duwai, u ïohsngew. Haba phi ud, u ïohi. Haba phi ïam, u tip ïa phi. U Blei u donkam te kane u ong, ka jingngeit. Ka jingngeit. Phin shem ïa kata ka jingngeit ha U Jisu. Phin ïoh kata ka jingngeit kaba skhem ha U Jisu. Lada U Jisu u ïohi ba phi don jingngeit, lada U Jisu u ïohi ba kata ka jingngeit ka jong phi ka long kaba skhem shisha, ym don jingeh da ha khmat jong U Blei. Ïa u lum phin ong kynriah lum, kynriah da. Ym don jingeh ha khmat jong U Blei. Kane ka jingpang jong phi, kane ka jingshitom jong phi, kiba don ki syngkai jong phi, kane ka jingpang jingshitom ka lehbeiñ ka dkhot met ka jong phi, hato U Jisu um lah pynkhiah ïa phi? Hato U Jisu um lah ban ktah ïa phi? Haba phi duwai, duwai da kaba tip ba phi pan jingïarap da ka jingduwai ha uta uba lah ban ïarap ïa phi. U Jisu lah ban ïarap ïa phi. Ka jingim jong nga jong phi ruh, ngin kohnguh, ngin leh ïa kaei kaba U Blei u ong ïa ngi. U Blei u ong ïa ngi kumne, ngin ïa wad shuwa ïa ka hima jong u bad ïa ka hok ka jong u. Kiei kiei baroh un ai ka lyngtam. Gospel Mathaios 6 lynnong dkhot kaba 33. Na kitab Jingrwai Salm 37 dkhot kaba 4. To pynsngewbha ïa lade ha U Trai, te un ai ha me ïa ka jingkwah ka dohnud jong me. Ka dohnud jong phi, ka mynsiem jong phi, phi da thrang dik dik ban ïoh khia noh na ka jingpang, na ka jingshitom syngkai jong phi. Hangne ong ka ktien jong U Blei, pynsngewbha ïa U Blei. Lada U Blei u shem sngewbha ka jingngeit jong phi, U Trai un ïohi kata ka jingngeit ka jong phi, un shem sngewbha. Un ai ïa ka jingkwah, ka jingthrang, ka dohnud ka jong phi. Un ai ïa kata ka jingsriang ka jong phi ban khia noh. Te ynda phi la khia, kynmaw ïa ka burom jong U Blei. Ynda phi la khia, kynmaw ïa ki kambah jong U Blei. Ynda phi la khia, wat kynriah na ka mon jong U Blei. Wat jngai na ka mon ka jong U Blei. Bun ki briew, por ba ki pang ki ong, A Trai, A Trai, Jisu pynkhiah ïa nga. Ynda ki la khiah, ki jngai noh na U Blei. Ki jngai na ka mon jong U Blei. Kum kata ka jingim kaba U Blei u sngewsih. Nga ong ïa phi, ynda phi la khiah, phin aiti na ka met jong phi sha U Blei. Phin aiti ka jingim jong phi sha U Blei. Kumba u kren u Paul apostol sha ki nong Rom, 12 lynnong, ka dkhot kaba nyngkong, sngap ngan pule. Namar kata nga kyrpad ïa phi ko para bangeit, na kita ki jingisynei ki jong U Blei, ban aiti noh ïa ki met jong phi kum ka jingkñia kaba im, kaba khuid, bad ka pynsngewbha eh ïa U Blei, kaba long ka jingshakri kaba kynja mynsiem. Ban aiti noh ïa ki met jong phi ban long kum ka jingkñia kaba im ha khmat jong U Blei. Kata ka dei ka long ka pynsngewbha ïa U Blei. jingshakri kaba kynja mynsiem. Ngin shakri ïa U Trai da ka dohnud bad da ka mynsiem. Ha kane ka por, to ïa duwai lang bad nga. Shim bynta lang bad nga. Kiba don ka jingpang syngkai, ha kane ka por nga ong ïa phi, shim ka kti kamon jong phi. Ktah, buh ha ki syngkai jong phi. Bad nangne ngan duwai mynta jong phi. Nga ong ïa phi, wat artatien. Ngeit. Ngi duwai ha uta uba lah ban pynkhiah ïa phi. Ngi duwai ha uta u doktor jong ka met jong phi. Ngi duwai ha uta uba khraw uba don bor, U Jisu. Buh ka kti jong phi ha ki syngkai jong phi. Nangne ngan duwai ïa phi, phi ruh ngeit. Da ka jingngeit jong phi, da kata kaba phi ngeit, U Jisu un pynkhiah na ka jaka shong jong phi ha kane ka por. To ngin duwai. Trai Jisu, nga wan ha khmat jong me. Me long ba khraw bad ba don bor. U Blei Jehobah. Trai Jisu, me long Trai jong ka met jong ngi. Me long Trai jong ki mynsiem jong ngi. Jisu ba ïeit jong nga, ngi ki long kpa ba don ka jingpang syngkai. Naduh ki long kmie ba don ka jingpang syngkai. Naduh ki khun samla kiba don ka jingpang syngkai. Kane ka jingshitom syngkai ha kane ka kynta, ha ka kyrteng jong U Jisu Blei jong nga ba Nasareth, nga duwai. Nga benoh kane ka jingpang syngkai. Nga benoh kane ka jingshitom syngkai. Nga benoh kane ka jingpang. Nga benoh kane ka jingshitom. Ha ka kyrteng jong U Jisu. Mih noh, leit noh, shisyndon. O Trai, ka kti ba don bor jong me ki me la ktah ha ki syngkai ki jong ki. Ka snam jong me ka la tap ïa ki. Kane ka kynta nga ngeit Jisu ba ïeit, kin ïoh pdiang kumne, kin ïoh mad kumne. Ka bor ka jingpynkhiah, ki kambah ki jong me ki long ha ka jingim ka jong ki. Trai, isynei sngewsynei ïa ki. Ha kane ka kynta nga ngeit Blei, me la pynkhiah, A Blei. Naduh ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla kynthei shynrang, kiba don ka jingpang syngkai, ha kane ka kynta ki la khiah kyrdan. Ki la ïohsngew ïa ka bor ka jingpynkhiah jong me. Ki la ïohsngew ïa ka bor ka jingktah ka jong me. Ki ïohsngew ïa ka bor ka jingpyllait jong me. Kumne ki ïohsngew Trai ka jingktah ka jong me ha ki syngkai ka jong ki. Ki ïohsngew ka jingpyllait, ki ïohsngew ka jingpynkhiah kumne kumne. Jisu, me la isynei ïa ki. Kyrteng Jisu nga duwai. Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Ha kato ka jaka ka phi don, Trai la pynkhiah ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa ngi baroh. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por.